Hapdeng ki umat bakamen ka kong Elbina Marbanyang ka basyong basa hasnong umsat sning Ribhoy District kalaptiang sngoba da ka jing sngongu ya ka yeng syong bathamai balate batchna da ka All Primary School Teachers Association haka khanriu tarik nailur lapan khamti ya ka ni ka yeng bathamai haka kong Elbina da kinong yalam ka APSTA balalam khmat uba FC Shulai General Secretary haka jing don lang uba 24 War President bat uba Didi Kharlengdo Vice President ki pastor kinong yalam shnong bat kilong kmi longkpa na site sning haka ni ka sngi IT ya ka ni ka yeng lapan long ya ka jing yalang balingkot bat lakhap ribon shwa baka kong Elbina kanrung ban shimti ya ka yeng shong bathamai kani ka sngi ka deru ka lingkho snem ka ba shispa nyopun riu ka sngi yap jung Reverend Thomas Jones ukpa kidak alphabet kten khasi bat ka deru ka lingkho snem ba shispa prapolai bala sedang ningkong ya ki skol lower primary hakilom khasi jantia kidukhot jong ka APSTA na kilom khasi ba jantia kilapen no bha ba senyang ya ki jingdot jing sabaro na ka banta ka ni ka yeng ki bala kenjo syakan riu lak tengka kinong yalam jong ka APSTA kilapen biang lut nadong shadong ya ki jingdan kam jong ka ni ka yeng shong bathamai laai bai sengru ya ka kong Elbina ha ka ni ka sngi da artli ki nyang khon pat ki skop khnang ba kan la ban sedang ya ka jing em bathamai ka kong Elbina Marbanyang kala do no ya ukpa ki khon kadon sangut ki khon ki padang let school bat ka tre bala kat bayo ban kershan ya ki jingdan kam jong ki ha ka jingkran ha ka ni ka sngi pen khamti ya ka ni ka yeng uba FC Shulai ule thu kinong yalam ka sengkeme APSTA kilapen khamti ha kinong yalam ka APSTA umsning unit ban petho prateli kilong yeng ki baduk bakerdo ki badon kam kerke ya ka jingaram bat jingkershan jongka kawe na kita kilong yeng bakerdu khan kade ka jong ka kong Elbina Marbanyang na site sning kabala syong lasa ha ka yeng trap balatap da ka janjri ulong da ka donut bat kamen sim balung hor kani kalong kami kamla shu ban kun bat ki umat kila shlei da ka jingkemen ha kani kasni kalangu ngon da ka jing sngongu yikinong yalam bat ki dekhot ka APSTA ki bala ai subun yaka bat ki khon jongka da ka yeng shong bathamai kinong yalam ka APSTA ru kila kitbok yakani kalong kami bat ki khon jongka yaka lawe papernai shwa bangan khap yong ni ribbon haga kerteng ka jong blei pau blei khon bat ublei mensin bakhot ublei ubangi i ublei bangi shania bat ublei batip bat basya skor ya kai ka pamangi ki banget ni pan haga kerteng ka jong barabangan khap yong ni ribbon ban IT sha ikong kumalong mene bayaw shabi ngin sa ai la shibit bat kadan ru ka jing ai ka ban pensa jing kan mau la shibit ha ka open session ke chongi bat ki badan baro ki badan ha gadi por ki umat sunga ki jaw ki dei ki umat jong ke jingmen bangayo ban khap yaw ribbon na ka banta ka yin ka jong phi bo blame ker khu kherda bo blame dan rekat bat phi kham tam bat ki arngut ki khon samla ki jong phi ki banang dan deng ki jing puli un down ke kan mau ban puli ka tin ka jong play bat ban duai met bat step bat phai ki khmat shu ta kanu no ka por ka ba phi dan kam ya ka jing ya rap yu Mr. Rong Sipit. Mereka sah berbuat kemauan ini ya dah kayak dah keluar kayak dah keluar hatong sah Pujuk saya kasat
Ni kong ngaso ban ai ngu play de ngas ba ngas ngu da kecim ngapan pau da kecim sengu ya keseng abstaru nomor bade keseng abstar ka bala ban ai kat kane ke yeng nga ka riu kon thei ka beduk ka besu Kadai ke jistrech tom jongka unit umsning kapalawan wa cha lala kishnong itu ndai kelalek bun jakan ndai kimshem layo hakabakut ngayo mga ndai kadai ke jing ha ka jong blai ken ba long bau isin yang nama ka baduk besuk ba masayo mga ke Mana Kristen ini pun kamu pilih nga kersyan ndon nong kersyan mga hi nga trech tom il jong kikon ban basa ban pha school te kikon nga don sawngut kikon kan thei arnut shinrang arnut kong ambalaong iping ai kublay nakabanta jong pi media ki balas kwa ban sim ya kani ka interview le ni ka jing pensngo ka ba pi kwa bangin pensngo leng ba jong pi sya kitu barok khat ki ba pe ka jing ye dei bat ka ni ka jing te ge jong i ya kani ga yeng ka bangi ong ka charity home ka jing sedang ka long ba hadin bangi la dep ban rakhi ka Thomas Jun ka khan ri trik jong September 2000 hapo sora te ngila no ya ka contribution ka ba bun ba hang tu te ka sulong no ba hadin be ngila dep no i tu ki senyang ki jongi ka sukut no tangkum ta te ka CEC ka balong ha u December 2000 i president jongi balong iba Tony ilawan ra ya kani ka issue ka bangin dia perkhat sani bah ya kani ka kam no senyang ka jongi bat hakta ka por i ong ba ngin pendu no ya kani ka jing no pisah ka jongi ka ba sulong le na ba teng teng dala dep ai kam dan kata ka city ban pen pau tang ka jing sngongu ya ka session ka jongi ka sukut tang tu ka sngi ka ba ai te lawan ra pat da ka wei ka jing ai jing mut ba haka jaka jong kani yin chna no da ka yeng ka baduk bat habang isyong perkhat ka CEC ka bakum kata ka por ka pasat igi jingmut jing perkhat ki jongi ka long ka ba aduk kata-kata kumno ka ngin la ban chna ya kani ka yeng ka baduk ndrei ka team executive jongi ka de ka team ka ba ya ai jingmut ka ba ya selok bat ka ba ya te bat da ka wei ka jingmut ru ngi le ya poi batong in ya manjur ya kata ka jing ai jingmut jong i president jongi ban te no da ka yeng ka baduk bat hadin nang tun ngi le syong ka committee ngi la constitute ya ka Thomas Jun Memorial Celebration Committee ka ba man usnem ngi penkala ya ka bat ka ka por nomor ba ngi la dep rai min shwa ka executive ba next kan wan sha ka umsning te ka rai ka jongi ru kalong bangin wat bangin pelong ya ka Thomas Jun ngin snaru ka yeng ka baduk haka jaka haka ba kani ka Thomas Jun kan lek bat kata mentau snem kawan shani chapo ko umsning te ka Thomas Jun ban lengkot ka kam tengi IT be da ka executive committee ke jongi ngi ai bor be ya ka Thomas Celebration Committee haka ba i president jong kani ka Thomas Jun ilong i president jong ka district ke jongi Upstar nang tai secretary pat iwan barobor ide balong i secretary jong ka unit ha ka balong secretary jong ka Thomas Jun but i treasurer pat ilong ikong bikonya tegiadan kit khat tu bat ha kata ka rai ka long ba ngimdei ban su ai matla ya kata ka jingyarap ka jongi ngila direct bat ngila ai ru ya secretary president bat ya kisangut kit khat ba kin lek ban survey bat hadien bakila survey hadu prateli ki yeng hoi na pedeng jong ta ka yeng ka ba ngisem ka dan ka wei ka yeng ka ba idan kam ba ngin ai jingyarap ken ten rei ka ta ka yeng pat kalong baki khon ki ti ha ka jing perkhat kam ma yeng jong i ba William ngile perkhat sani ba ki khon ki ti ki lai lik bala kamut kam dan jing su i ta ka yeng ba kan yeng rei ka poi no ka ni ka yeng jong i kong bat habangi wat bat ni ti ni sem ba ki khon jong i baro khoi i pen song school ha ka jing long reu kan thei ka jong i
Badai halot jong kani ka nong rim ka bangi ngi sim bada ka bangi ai bat kersian yang kani ka yeng ta ka mot ba kin la ban kiu kita ki khun ha ki jing pule ki jong ki te de kata bat hadin tu kami sekawai ka jing pat kalong bala penmang mante yang kani ka yeng hadu ndreu lak te ka ai ka ba ni penmi baik ka de naka assessment jong ka Thomas Jun kembang laong ipi menem naka jing ai ngobha jong kinong ikai simet ya ka bahak komiti ke baningkong bala sedang kalong presiden jong i la san hajar mga san hajar bat ki dekat baro khoi ki ba pi to ke report mengi ai ki le no senyang mat kalami ke pisa hadu silak tam tang na kata ke jing no senyang ke ba simet te ho ai ni la puli to ke report da i treasurer jong ka Thomas John kadan jing luna sa silak ndrei kani ke pisa ke baduna ke central executive jongi kan sesiong perkat bat kan sepenmi ba nginum dei ban long ki ba syakram bat ngila ban tam pen ban gini tingi ngai scam ba ha ka we ka Thomas John ka ban raki ha we snem ko manglaong menne ngila ban sna sa kumba ar la ni lightly ki yeng ki baduk haman la ka ni ka Thomas John ka bangi raki te ka buram ka jing no bangi poi ha ni ka yeng ko manglaong ma phi ngile trace tam bat pilai i ya ka jing scam jong ka ni ka yeng bat ya ki jing dan kambaro ko bangala keren menne nadu ki perda nadu ki jingtia nadu bet kobar nadu ki kiu ki pliang bat ka ba khamsu tenat kalong ba i presiden yong em bakin em gini ki yeng yen thiet da ki snyang bat lai i ka sem snyang bat ki snyang ki badan hangte bakan long ka jingmi yaki tengi la penbiang bat ngila provide ru ya ka jing bam snyang ka ba ki la banum kta yaki te nga ong sa sisen ai kublai presiden jongi bai ka mensin ka jong pi ka ba pino ma ba phila ai kito ki jing ai na du khau sini dai bat ka lalong le si ka jing kersian na ka banta ar banai ka jing bam ka jong ki kum ka yeng maka num dan ka jing lut tingi ngai scam lu ma bikonya belong assistant general secretary but treasurer na but idari bahari belong rekat but nya wan de ka tim man ka por ban wan pek bagani ka jaka kan long kum ni kum bakalong abangi i kini kemadan abangi itu brokai ni pha bat ni pelut ya ka pisa brokai bakan long ka ba internet te kini gide kijing ai ki ba ya ka ba pipi kwa te ka full detail ba ya dei mat ka session kum bakalong kadon ka por sibet ya ka bangan sa ai jingkren tinga ai kublai fi on behalf jong ka abstahi barok kawe ka bakan thup na do kinong kitkam ha do kit khat jong ka executive ha do kit khat ki ba wan ki unit ki ba pher barok khat ban wan ban pendan buram ya kani sngi bat dengap ni sisya ya kata ka jing it ke jong kinong hikai baki pelaj ya ka por ke jong ki bandan ha kani ka por ka ba ngi ngila ban ple ya kani ka yeng dengan kublai ru ya pi bat igiwei pat para media banginget baka khubor ka ba pipin penmi lani ka ai ka penmi kan long ka jing ai men sim ya kiwei bakini i kani kanuksa ka ba mangingi le fidei kita ki ban lambat ki ban ple bat banang pengkio ya gari bat ka jaj menriu ka jongi lengba jong pi ki media ban nga syukur pan bat apil ru ki media bat teng kan ya be kat kum ke badai om dei ban penhiar lani om dei ban pengkiu ndai kan ya bakan long ka jingker khu yangi teng ai khu blei phi bo blei ru undan rekat ba phi khu blei sibot